Khublei ïa phi baroh kiba don ha kane ka channel Man ka Sngi bad U Blei. Haba ngi peit ïa kane ka pyrthei ba mynta, ngi ïohi bun ki jingkhuslai, ka jingbun kam bad ka jingeh kaba ktah ïa bun ki longïing longsem. Don kiba trei shitom, hynrei ki dang duna pisa. Don kiba pang, hynrei ym don jingïarap. Don kiba sngew marwei, wat hapdeng ka jingbun briew. Hynrei mynta ka sngi nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ïa kane kawei ka jingshisha. U Blei um don tang ha ki ïing mane, hynrei u don ruh ha ki kam barit jong ngi ba ngi ju trei man la ka sngi. U don ha ka jingtrei jong phi, u don ha ka jingeh jong phi, bad u don ruh ha ka jingjaw ummat jong phi. To ngin ïa ïaid lang mynta ka sngi bad peit ba kumno U Blei u dang trei ha ka jingim jong phi. Bun sien ngi pyrkhat ba ka jingmane ïa U Blei ka dei tang haba ngi khapbrip ki khmat bad ngi duwai, ne haba ngi rwai jingïaroh ha ïing mane. Hynrei ka ktien U Blei ka hikai ïa ngi da kumwei. Ha ka shithi u Paulus sha ki nong Kolose 3:23 ka ong, kat kaba phi leh, to trei naduh ka mynsiem. To leh ïa kata na ka bynta U Trai, ym na ka bynta ki briew. Kane ka mut ba wat da ki kam ïing ne ki kam barit eh ruh ngi mane ïa U Blei. Haba ka kmie ka shet ja na ka bynta ka ïing ka sem, haba u kpa u trei shitom ban pynbiang ïa ki khun, haba phi pynkhuid ïa ka ïing, ne phi trei ha office, ne phi rep ha lyngkha, U Blei u ïohi ïa ka jingtrei shitom jong phi. Don ka por ha ka jingim jong nga, haba nga sngewkhia mynsiem, nga dap da ki jingmut jingpyrkhat, bad nga sngew kumba ngan ym lah shuh ban bteng. Hynrei ha kawei ka step, haba nga dang trei ïa ki kam jong nga, nga sdang ban duwai ha la ka mynsiem. Ko Blei, nga aiti ïa kane ka sngi ha me. Pyndonkam ïa nga, bad ba ngan mane bad ngan shakri ïa me da kane ka kam barit jong nga. Bad ha kata ka por, ka jingsuk jong U Blei ka wan ban pyndap ha ka dohnud jong nga. Nga sngewthuh ba wat ha jingtrei ruh, lada ngi aiti ha U Blei, ka kylla long ka jingmane ïa U Blei. Nga pule ki comments jong phi man ka sngi. Don kiba thoh shaphang ka jingeh ha ïing ha sem. Don kiba thoh shaphang ka ram ka shah. Don kiba pang ba shitom met bad mynsiem, hynrei kim don jingïarap. Don ruh kiba sngew kumba U Blei u la jngai noh na ki. Lehse wat ma phi ruh mynta phi dang mad ïa kawei na kine ki jingeh mynta. Hynrei sngap bha ïa kane, U Blei um ju klet ïa ki khun jong u. Wat haba ka jingim ka long kaba eh, u dang ïai trei, hynrei ngim lah ban ïohi. Ka Baibl ka ong ha kitab Isaïah 41:10, te kumta wat tieng, naba nga don ryngkat bad phi. Wat khaw eit, naba nga long U Blei jong phi. Ngan pynkhlaiñ ïa phi, ngan kynpham ïa phi, ngan shan bor ïa phi, bad ngan pynjop da ka kti kamon jong nga. To kynmaw ba ha ki por kiba eh tam, hangta keiñ U Blei u pynjan tam ïa lade sha phi. Lada phi sngew tlot mynsiem bad marwei mynta ka sngi, Nga kwah ban ong ïa phi ba phim long marwei, hynrei ba U Blei u don ryngkat bad phi mynta ruh. Kumba u nongrep u thung symbai ha ka khyndew, hynrei um ïohi mar mar ïa u soh, kumta ruh U Blei u dang trei ha ka jingim jong phi. Lehse mynta phi dang ïaid lyngba ka por kaba eh. Lehse phi dang ap ïa ka jubab jong U Blei. Hynrei wat duh jingkyrmen. Ka jingim ka lah ban pynthait ïa ngi. Ka pyrthei ka lah ban pynkhuslai ïa ngi. Hynrei ha U Blei ngin shem ka jingjahthait. Haba pisa, U Jisu u ong, To wan sha nga, phi baroh kiba shitom bad kiba khia jingkit, bad nga ngan pynjahthait ïa phi. Mathaios 11:28. Kane ka jingkular ka dang lah ban long na ka bynta jong phi ruh, lada phi phai sha U Jisu Khrist bad aiti lut ïa lade baroh ha u. Wat ai ba ka jingsheptieng kan pynduh ïa ka jingkmen jong phi. Kynmaw ba ka lawei jong phi ka don ha ka kti U Blei. Shuwa ba ngin pynkut, to ngin ïa duwai lang. Ko Blei ko Kpa, nga duwai na ka bynta baroh kiba peit ïa kane ka video mynta. Me tip ïa ka jingeh jong ki. Me tip ïa ka jingïaleh jong ki. Me tip ïa ka jingpang jingshitom jong ki, met bad mynsiem. Me tip ruh ïa ka jingkhuslai bad ka jingkit jong ki baroh. Ko Trai, to ai bor ïa ki ba tlot, ai jingsuk ïa ki ba khuslai. Plie ïa ki lad ki lynti jong me ha ka jingim jong ki, bad to pynkynmaw ïa ki ba mem ju ïehnoh ïa ki da lei lei ruh em. Bad khamtam eh ko Trai, to ktah ïa ka dohnud jong ki baroh, bad to pynkylla ïa ki, bad to khring ïa ki baroh sha me. Nga pan ïa kane baroh ha ka kyrteng U Jisu Khrist U Trai jong ngi. Amen. Lada kane ka video ka la pynkhlaiñ bad ai jingkyrmen ha phi, wat klet ban share lem sha kito ruh kiba donkam ïa kane ka message bad type amen ha ki comment. Khublei shibun ba phi la peit, U Blei un kyrkhu ïa phi bad ïa ka ïing ka sem jong phi. Phi lah ban join lem bad kyrshan lem ïa kane ka channel da kaba click ïa u join button. Ka jingkyrshan lem jong phi kan ai mynsiem shuh shuh ïa ngi ban pynmih shuh shuh ïa ki video kum kine ha kane ka channel.